Uway unong tre bala ula du e yala ka jong ka jing im na ka jing tua kendo hapo ka we ka jaka tre hakathan Maudiang East Khasi Hills District ha ka khat artrik jalio. Uba PH Shula, Senior Staff Officer and Additional PRO ka Directorate of Civil Defense and Home Guards Meghalaya Shlok, lingba ukurwa ula ong ba Maria yo jingtip halor ka ni jingja ka kinhun na ka State Disaster Response Force SDRF hapo ka jingalam jong u inspector uba ti tensong kalahir marmar siya katika jaka na kabenta ban a jingarap bat 1 hakapor laiduna. Haka jingpit benya ka baningkong laong ba kiniginong tre kidang ti ya ka weka jaka na kabenta ka nong rimyeng hadien baga kindaw ka basyu pendap na kabenta ba shalor jong ka jaka kala klem kensan hapo ka tliw ka ba kidang yati. Haka ni ka jingjia we unong tre ula sakot syapo bat hadien ka jingakun ka bane kumba shikinta kidikot ka SDRF kira lap bat yo ban seino ya kamen jong uni ulanot hagapor saw shipho janmien. Hadien kani la IT no ya kamen syakibor badai pen bat kidikot ba penya ya ka ambulance haka jingadan lang ki officer na Maudiang Police Outpost urang ba shnong Maudiang utrai jong ni ka jaka ba pentre bat kinong balai ki bayatri lang bat uni ulanon.